Kublai cuba ne pi parlok baro kam tam ki pajba ki bapet ya ka ne ka channel jonga te mentang am bentip pi ya ka we ka konsert ka ba he ba hadu kata-kata hapo West Kazil District palapan ya da ka Maurus Air Youth and Cultural Club hapo Shnong Maurus Air West Kazil District Nong Stone Tengah kerpat bat ngayawer ya pi baro ki pajba nong chong jong ka West Kazil hi Baro ka ways ngubha ban wan ban page ban saki ban comment ban chat ha ka te gasngi na mar ba ka don ka konsert ka ba he bat ka ba ban comment na ne ban subha ya pi ha te gasngi des ngubha sa wan knang ha ka te gasngi Roderick January jar posau na mar ba ki don ki nong tem ki nong put ki nong ruai ki ba pau nam ha jong ka jala hi baro ka way te mentangan pentip sepi ya ki artis ki ban sawan ban tem ban chat ban ruai ha ka te gasngi ki long kum ne te yaki kios kinong panya kadon ka dempil marwen gabade na ka shnong Maurus Air but way YouTuber ba panam ha jong ka Meghalaya hi bro ka way balatip kum ukut Freeman un sawan ban panya jane ban long host ha ka ne ka program concert ka ba he ba pat sa un sa pen bernge ya pi baro ki paj ba ki bas ngotrat ba ju page ba ya ka YouTube channel jong u tamar ba uday ubriu banang ba ban pender kila ne pen sotanat ya pi ki pajba te sawan kanang hagate sngi namar iba kut Freeman un sawan ban penya dan ban pen kemen pen subha ya pi ha ka te sngi na ka menta ka ne konsert ka ba he ba hapo ka ne ka shnong te ka don ru ka nong roi ko ponam ha ka ta ka Josephine ka ba de ka shnong Maurus Air kumta uwei unong roi lan unong thau jing roi u kwaitor bo ponam ha jong ka West Kazil District iba Josephus thongni u ba de founder jong ka kit tarari kuma pi bana ba ka kita ri de ka kinong roi kwaya ri pona ma menta hapo Meghalaya ibro ka way te iba Josephus in day way in saban penbernge ya pi ha ka te gasngi ba de ru nong thau ya ka jing roi ba sotanat ba ka ta ka radio jat yong upa bad make upa ma e wan no te ba Josephus un saban bernge un saban sotanat ya pi ka te sngi in sarwai jing roi ba pen sotanat ya pi ha ka te gasngi ka bodon ka ni ka konsert te kumcuru udon sa iba bat lador ibade unong put flute lane violin ba ponam ha jong ka Meghalaya hi baro ka way te sawan pan saki ya kini ki artis ki ba pau bat ki basut tanat ha ada pis ngap te kham tam lele ha ka ba jan kut ki don ki nong tam ban ki ba pau ha ha ka ne ka jala jongi ka ba menta ha ka ba ka thunderscape ka ba ne po nong Stone West Kazil District kan sa pen khnu ya ka madan ya ki basut tanat ha ya ka jing tam jing rwai jong ka thunderscape te ka nget pin sawan be ha ka te ge sngi ya ka ba kadu ka don ru ka concert ko pona ma du ka ta nadu menshwa hadu menta ka ta ka Snow White kan sawan ban tem ban pen sutanat ban rwai ban pen kemen ya pi ki parlok lan ki pajba ki bawan ha ka te ka sngi te nak menta jong pi ki pajba ban wan ban page ban saki ya kan ka concert ka bairung kan long ars pa tingka te lada pi siu lan pi kwa ban siu da ka VIP hap pi ban siu no sans pa tingka kembot ka bairung sans pa tingka ki VIP bat ars pa tingka ki pajba ki bakwa ban siu tang ars pa tingka ru la sha ya pi te ngau ba la pi kwa ban wan ban saki ban le supha ha kan ka singi sawan ha ka te ka sin Roderick January jar posau te en sedang ladu ka por lai beje jan mit te supha sawan biang por knang ba pin yo i ya ki nong rwai ki nong chat ki nong tem ha ka te singi knang ba pin sngo tanat bat nang ba bin hun ka men sim te la bi kwa ban tiet lupa ya ki tiket ngapa tiet ha ka dukan jong i Winestone CSC opal New Nong Stone lane pishuk pun hau ne nombar riu not kendai iwe pran riu pranyo ane prasau iwe lai pran not san iwe telada pimla ban tit lupai ketika rus ke patit ha kata gesi apa madan ha kan ke jaga apa penlong ya kan ke konsert ka Maurus Air ka don ha ka surok ba bypass jong kan Nong Stone char yang do dengan nget pi lati baro ya ka Maurus Air ka shnong Maurus Air ka ba he ba ha ka badon hajan Nong Stone ti sau dengan pi la satu bahaya kan ne ka jing pentip jonga su ba sa wan ha ka te ka sngi te ha ka te ka sngi ki bun ba gini ki nong pen su pha pen kemen ya pi ha ka ba ki nong tem ki ba pau nam ki la don hang ne ba kum jur ki nong rwai
Desawan ha kata sengi in riu terik Januari arjar posau. Perpangan pulih ya kini kendon ha kaba ka sport club kalabu nakamta jong pi gitu kibawan ha kata sengi kani ha kani ka sengi kabadon ka konsert skupa sa ngap ha. Teki jing pentip bakam don kam. Pan like na ka jing jia bas ngusi baro ki nongwan sya konsert ki de pan penyeng ya ki kali ha ki jaka bala penbej da ka MYCC. Bát ka chnong la jia ba don ka jingja ki bas ngo sngi ki ba pen ken kin hab ban sim ya ka jingkit kli hi baro ki de ban budunti ya ka jingtha protokol COVID-19 bala ai da ka sorkar ki ba wan sha ko konsat ki de ban menjur ya ki kendon kumala kedeu da ka seng bat ki bor bahalor ka wei ka tiket nakamta wei ubreu bat on sha ban rung yanu klem ka tiket Omla bandi arsin ya keju ke tiket bad ladalap ya kibakum kita kinhap ha ke jingpen shitom. Na kepenta ke jingjat bet ke konsert kinong penjat kidon ke hok ban sya ban rung kulmar bad ladalap badon ke jing penmi jing bom itu lane bom itikna ha ke jing long jingman ne rukom le jongnu ke sengkala ban le ya ke badon kam. Kinong penyat kin omla ban penpai pat ya kapisa refund chisin balatid ya katiket lara don kanu ke jingte COVID-19 na ka sorkar ke MYCC kan omla pat penpai shu ya kapisa bat ya kate katiket en sa penyat pat ha ka event ka ban pen bej bat pat hadin pat ban pen bej pat hadin lara dei bahap pen sange ya ka program da ka MYCC en penpai biang ya ka pisa kat kum ka dor jong ka tiket ka MYCC kan refund ya ki buy tiket la je bawan leng shop ki bor mariang de ka ne ka de ka jing pentip ka baning kong tengin ya ngap saya ka jing pentip ka baar de ka jing pentip ka baar ka long kum ne la don ki ba penmi jing kulmar da ki jing ta ki nong wan jengok konsat ka MYCC ka don ka hok pan IT syaki bor jong ka an ka MYCC ka don ka hok pan pen kalai ya ka jing jalan ne jing lengkot jong ka konsert adon ki kap badai ban le kumta sya ban ra ki plakot plakung ne ki pla bakam he syapo madan sya ru ban ra bilor so ki tiar banep ne tiar mensau tiar pen mensau ne kinu jing di pen buan ka MYCC ka don ka hok ban kentaj ban penrung ne kala ban phami no sabar ya kinu ki bala syok khau yang kyap ka MYCC ka don ka hok ban kentaj ban penrung ne gila ban phami no sabar ya kinu ki ba syok khau yang kyap penpau kidak lane penpau kidak kisien COVID-19 le klem akor le ki kam pentrim ne penting kentaj ya ka jingkerpat ke MYCC ban pen ya ka suk kasan te kini gila ban cabe sabar kinong wan cengok konsert kide ban kitkli hi yala kitiar kitar ke MYCC kan don jingkit kli lada ja kino kitiar lane sya penjot kimar bat kiwe dem ka MYCC kan penyat kat kum ka jing biet dau deputy commissioner jong ka West Coast Hill District bat ka jing tha ka sorkar kat kum ka jing tha ki bor bahalor baro ki jing tem jing roi ki de hok long trai jong ki nong roi nong tho nong tem bat ka seng kum ta on la ban pen mi ha ki YouTube ne ki we pat ki social platform klem da yo jing biet na ki ba de mi pat ki ba pen ken kin hap ha ka jing pen stom kat kum ka an kan don ka jing ring video shondur bat live record Henry tang nak banta ki ba yo jing biet kerpang kan don ka jing talasi checking shwa bandrung kumbalap tha da ki bor bahalor tikide jidi ki don ki ba ngapen tip shapi te nganget pilas tu bahaya kan jing pentip jonga la da pim suturu sapule ya kan ke bangala ngala pelaj dan pen iha kan ke video
Ditongin penek ya ka kuit ka suba jong ka jaka ngikir paru ban ailem ka jingya Thailand. Tengit pin sia Thailand bet ki ba ki bawan hak resmi kam tam ya kini kendon ki balabu daka sport club ki badai kinopen ya kaneka program na ni kaneka konsert titang kene kublai shibun.